Sa pan kani kalong ka kerwo na kabenta ka jinglong jingman hapadeng kini ki riurang ba ki bana po ka state Meghalaya kata uba Robert June Kharjarin bat kumjuru bat iba Arden Miller Basayomoy President Jong ka Voice of the People Party kabadai ka Regional Party kabadang Shumishan hapo ka state Meghalaya kini pek halor kita ki arngut ke ka baki don ban ong bat ke ka baki don ban pensngo shanga shepi ba nagliang jong uba Robert John Kharjarin ulatho ha kawi na ki message ka ba ong gumne lada don hangne ki bai ya tu ya u arden ong ya u ba u Robert John Kharjarin u kloy ban ya debate bat u hakano kono kopor bat kajaka bat shishuru ulaong kabha pin screenshot yakane bat sapa shau tikani galong ke ba penkendit bat penlengo ya u babun balang hakaba nakliang jong utei urangba ulakwa ban ya debate halor ikendon kaba nakliang jong ka Voice of the People Party ha ka matrikam jongki kelabu kata halor ka artikel laispa nyophuei namar ketik artikel kalong kabadon kam nagliang jong ka VPP banwanra hapo ka state ke jongi hendrei nagliang jong uba Robert John Kharjarin pade ula kentaj ya katei bat ula khang banwanra ya ketika laispa nyophuei te halor katei ula kwa ban ya divid bat utei urang ba uba de unong yalam jong ka VPP bat chushuru hangne ulong biang ngayu i ba u arden ukop ban ya tai nia halor ka lai spanyo phuei bat ngalong balakloi ban ya tai bat u hakno kono kopor te ngakarmen ba kani ke jing ya tai hapeng ke jungki kan dei ka jing ya tai ka ba shirham bat ka ba ajingmut ya ubabun balang khamtam yangi urit uria bengin sautu hadukat no kani ka lai spanyo phuei ka trekam bat kumjuru ka six schedule ka bangi jutip barok shikata ba hapo ka state Meghalaya hato long ne emban pentrikam ya kitei baro artli namar katkum ka constitution hapo kari India lada niyo kawe nidu kawe bat kidonru ki boong kum kita ki jat kentin handai nakliang jong ka Voice of the People Party ka kwa ba kitei baro artli kinlong ki bayai be yai renti bat kikwa ru bandon hapo ka state jongi ban pentrikam ya ketika artikel lah nyoboi bat kasik schedule bat kum ka state hi bro ko ngi kermen ba ketika jing ya tai pading kita ki ar ngut ki rius tat ain te kanwanra ke jing bentoi ya kabri neutrap la ka dei hakano kono kerkom ni ha ban pedang ban ni ha ban sngotu ya ka babhatam te nakliang jong iba Arden Miller Basayomoy pade ke ba idon ban ong halor katei ka jingkwa jong utei urang ba in ya sap hangne penyui hangne iba Arden Miller Basayomoy ito haka ktin nongwei hawat aktin khasiru ito dengan pulepi ya kane ktin nongwei bat ngan sa translate ane pen kala shopi ki bom sngutu now that the MDC election is over I would love to have an one-on-one debate with those who are against the Article 371, especially the so-called lawyers. Arden Miller Basayomoy. Di kani kajing to kaong ba hadin bala kut kani ka MDC election de iba Arden Miller Basayomoy ilaong ba ikwa bandon ka debate primary one-on-one dan primary bat kito kiba persya ya kani ka artikel laispa nyophuei kita kiba ki khot ki lawyers lane kinong ya side an kata ka bomot ba iba arden ikwa ban ya debate ban ya tainia halor kate ka artikel laispa nyophuei bat kini kinong ya side an te kani omba syukran da manora mano ndrei kani gajing to kawan lang ba i president barang ba jong ka Voice of the People Party ita iba Arden Miller Basayomoy te ngikermen skam ba kani gajing ya debate ngane gajing ya pen inia ka jongpi
kanlong ka basaiso bat kan yarap shibun yangi ki pai ki ba shong basa hapo ka state Meghalaya kamtam ladangi yo lele ya kane ka article laispa nyopui bentrai kampura hapo ka state ke jongi ha ke jing yalam jong ka voice of the people party yatang katahi kublai shibun kamtam ya ki pai ba nong shong shnong kamtam ki viewers nang yai sngap bat nang yai sngotu halor kadai kapang ban ngikermen ba hakajing punya jong ka voice of the people party hakajing yalam jong i ba Arden Miller bersayumoy ka state jongi kanlong ka ba job bat kanlong ru kabalai na shibun ki jing bam sam bat kan kentiu khamtam ya ka roy ka kiu ha ka imlang ka salang khamtam yangi uduk usuk kublai shibun